Member Secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB Dr. G.H. Sharmang Ulaong baka jing penlong ika jing sengak ba nika public hearing kadi ka kamram jong ka board Henry Karai ban ajim bet ika nugu ka company ban deep motion ka syong ka tanat Ministry of Environment, Forest and Climate Change MOEF jong ka Sarkar India. Abakran matagasngi khatsaw tarik risaw arja arpo saw shikilat pathai kubor u Dr. G.H. Sharmang Ulaong bakalalong ka basngotanat bakasang FKJGP kalawan banbu jingtho shikabot namar bakidan ki basyukran gantho klam sngoto Ulaong baka jing snap ba na kum taka jing panching bet ka company Mega Top banti motion East Janta Hills kan long khat pratarik risaw arja arpo saw hawa AGR East Janta Hills Ulaong baka board kamla ban ajing bet banti motion ne ka consent to operate CTO hendegan pa ika jing sngo jang ka jing snga ba na do ki jing tho ki video sha ka MOEF bakan bishar ban ai banam ajing bet ika nuku ka jing pan jing bet Ulaong ba anda ka MOEF kala ai ka jing bet ka board kan hapan ai ka consent to establish CTE bat ika CTO Dr. G.H. Sharmang Ulaong baka board kan pet iki kiwa kali air ladadon ganu ka jing pen kat bai ka mining plan kan pet ka IBM Indian Bureau of Mines member secretary Ulaong baka board kamla ban pen sange eka jing snga ba shisian balapan bet lat no tang ladadon ganu ko hukum na ka yeng ka shari mandakas ngi ka sang FKJGP East Janta Hills unit Haga jingyalam jong ba day hok sumer kalalet ujor hu members secretary ka Meghalaya State Pollution Board bandawa ban pensange ka jing snga ba kabala thumu ban pli lat ka jing thumu ban pli se ka weipat ka kharkhana pan mi de bilan haga thanwa AGR East Janta Hills haga khat pratarek manta ubanai ujor ba ki persya ya ka jing banra lain jing tay ka mega top cement lomba ka public hearing na ka jing beti ba jangi ka ban sedang khat pratarek Nasno kuman sikede bagi wan hang ne ban sengap marbon sin ngi bahagi pugor ba gebon ki jing kenok showroom seneng klem ka jing sto la ne klem ka jing tip sha ya ka subject le ne ka phang mentan chapang astunat bahagi bagi wan hang ne ki ai listi ki pan jing ben shai ngalia ban ben shai ki hagan ne ko makan ne ke sebalang menta mega top iya ki mega top kila apply ya ka environment clearance takat kum ki ai ini ka kada ka project kangat apa kategori A. Apa kangat apa kategori A ka makaya na po MOEF Ministry of Environment and Forest. Takat kung gikandon badai po AI kilayo ay term of reference. Anda kilayo ka term of reference ka mamud hapo kay AI kala de kamram jungi ban penya ka public hearing. Penya ka public hearing lo rangkat baka jeng trailam baka office jong deputy commissioner hagan ka case ka badai East Janta Hills. Ta kat kum ki kendon dan ki guidelines ki badai ban pen ngila botik ngila ai go menta ka jendap lai ko sngi ngila pentip ki bor district apo East Janta Hills tingin panlong ikini kat pradari antrai menta kita beso so bakla ba lesi lembaga ni ngi ai no ye ka CTE dan ka CTO kam pat no kumda namari ka CTE dan consent to operate ngimla ban ai claim ka environment clearance bad hang ni ru hakani ngim dan benta ai hak ba pen kesan ni pen du jing kermen ye ki nong apply Hang ni mengi office jongi bat deputy commissioner office ke kamram jongi kade ban penya jika public hearing ki ba ada ke jingtho ngin haban bu ki ba ada ke jingkran ngin haban record ke minutes bat ke ba yard hakoto ko pon ngi dai ban tring video anda ngari video ya kini para khoi ni perlum ni pen phai ba de sapo MOEF maka kung gikandon nodo ka singi bagi yo ay gitu ke EIA na ki project proponent hapo anyo singi ngi de bantu ye ka singi ka tarik lano ngimla ban guideline nama kan ka rules and guidelines hadin nang tay gini bar khwat ni de ban pandai hapo sa kosan singi tangi ha ban bu kita bangi ngi ha hapo MOEF dan nang ta andengi la ai sa tay pitip ha ki jeng public hearing ha ka ni environment clearance ka dan ka screening ka scoping public consultation mentang ngin ha public consultation kepada ke stage ke balai hadin yang ni ngin penpoi ki documents kat ki badai ki complain ki support ino ki badai phang ka phang jong ni ke public hearing ki ha ban penpoi ko MOEF ka final call le ni ka bakhadu ban ai le ni mai ka syang bat ha MOEF ni ngim dan bentai ero makwa pan besai kedar hai ni ngim dan bentai ero ka bentai jungi kan ban tang anta ki dadep yo ya ka environment clearance ki lala pan apply ya ke consent to establish consent to operate tang kata badi gini kan environment clearance so ke authority ka ba ai ki ha ban submit ke 6 monthly compliance support authority kita ki debat monitor ye gini
kat kum condition ba ai hapok ka environment clearance nama kita di specific condition kita di general condition ini pada purely tang na kapang jong ga era bat ka wata la dan ki ino ki violation le ni ke jempen ken ni ya ka kalanti badai banjai ada la daman ta ki omba mangi ngimpat ka pollution pi haka mining ka don ka IBM ka approve ki mining plan ng limestone idan ki closure plan idan ki dan tu kamlong ya ka ba sengotanat dan guna tangin nama kuat buat masyarakat ni ba kadai ke collective effort nama rock kijang nama kadai ke mining hapai ni mining kadai ke isi hapai ni balai hapai tinggal ngi hapai kat bangila tengah lapan syai ke ni tak kira kila sengau ni tengah sewan kat praktik saya pakai tu nama demdan kanu guna ko court order ba pasang yang ingin lah lani la daga daga force major ni kijing jia ki disaster kita syubuk komentar la predik ba kandan ke cyclone lani kandan ke bakumta gini sengi hakum gini pang deputy commissioner idon ya government postpone le ban konsen ngai ka han rai da kalau baru khat ke biang ini dong hadong lemda ko order ini nak sengi